Ka seng Khasi Student Union hapoh ka jingïalam jong u samla Kitbor Riangtem, President ka KSU Nongtrai Sepngi Unit, ryngkat ka jingïalang ruh u samla Singnan Moso, Secretary KSU Nongtrai Sepngi Unit, bad kiwei kiwei. Mynta ka sngi ki la ïaid ban jurip ban jngoh ïa ki katto katne ngut ki riew tymmen jong ka thaiñ Langdongdai, ka thaiñ kaba don hapoh West Khasi Hills District, kiba la shu shong ïing shong sem khlem kam khlem jam shuh bad khlem lah ban trei kam shuh, namar ba ka jingpang bapher bapher kaba la ban ïa ki. Ka seng ka dih ka jingkren bad kita ki rangbah kiba kynthup ïa u Bah Robin Sangriang, 75 snem ka rta, na ka shnong Nongdubir, Bah Rosten Puwen, 69 snem ka rta, bad u Bah Tonal Rynñiaw, 69 snem ka rta, kiba shong hapoh Langdongdai, ki la ong ba ki dei namar ka jingai ïa u injek Covishield uba la dei u antivirus ha ka por ka jingpang khlam corona, ba kine ki rangbah kim nang shuh ban trei ban ktah. Ka seng ka la ong shuh shuh ba haba mynshuwa ka por ba kita ki rangbah ki dang shait ki dang kharan, na ka liang ka sorkar ka la shim khia ban phah ïa ki mynta ban injek ban ïada ïa u Covid. Hynrei mynta pat haba ki la ïoh ïa ka jingpang hadien ba jingdep, hadien ba dep jong kane ka injek, ka sorkar ka dei ban jurip bad ban ïarap ïa ki lyngba ki dawai ki dashin, namar dei ka sorkar kaba la pynbor ïa ki ba kin shim ïa kane ka jingjied dawai Covid. Nga hangne ha shnong jong phi. Nga khot ïa phi hangne babu namar ka don jingpang. Naduh ba nyngkong, naduh ba sdang ngam don jingpang jingshitom ei ei. Hynrei tang ha naduh ka 27 tarik April snem 2021, nga la shah injection, lada ngam shah ruh ki pynbor, namar balei ba kim shah shuh ban leit ïew leit hat, ban leit pet leit pan, ban leit sha ïew sha sor sha jylla, sha lynti syngking. Te namar kata nga khot khnang ïa phi ba phin ïarap ïa nga ban pan jingïarap na ka sorkar, namar ngam lah shuh ban trei ban ktah mynta haduh 3 snem tam. Ngam lah shuh ban leh ei ei ruh, nga shu ba nga shu thiah shu dem. Haduh ba ngam lah shuh ban leit paikhana ïa lade ruh, ba dei ba dei nga ïoh ba ïong khlieh, khie ki kti ki kjat. Khie met baroh, ngam lah ïaid, ngam lah kynthih ka met baroh kawei. Te halor kane nga khot khnang ïa phi ba phin ïarap lem ïa nga ban pan ïarap na ka sorkar. Kyrteng jong nga u Robin Sangriang. Mano ba ong ïa phi ba lada khlem treh injek ym shah shuh ban ïaid sha ïew sha? Ki don ki briew kiba wan na Civil Hospital Riangdo. Lada um shah injek pat de kim shah shuh ban leit ïew leit hat. Ngam tip kyrteng tang ba ki dei no injek kiba wan injection ha Langdongdai ki katu tarik. Ki briew kiba trei ha Civil Riangdo. Ki briew na Civil hi. Nga injek tang shisien. Ha kaba ar ngam nud shuh ban wan, ngam lah shuh ban khih lane ban wan injek biang. Mynshuwa nga trei nga ktah, bad nga leit sor leit jylla, bad nga trei ki kam NGRs, MGNREGS block ruh. Kino kino ki kam nga trei ruh hapoh office Hima Sirdar Nonglang kum montri jong ka registration. Te mynta ngam lah khih ei ei shuh, ngan leh kumno? Ngam lah shuh ban trei ban ktah. Mynshuwa nga dap ka bam ka dih, ka ïaid ka ïeng ruh biang, khlem don jingshitom, khlem don jingwit jingwa hapoh ka met ka pyrthat jong nga. Hynrei dei tang ha katu ka por naduh 27 tarik jong April snem 2021, ngam lah shuh ban khih ei ei ruh, ngam lah shuh ban trei ban ktah lane ban bylla ban sngi, ban ïaid ban ïeng. Nga lah mynshuwa ha por ba nga dang koit dang kheh, nga don ka bike, ba nga ñiah da ka bike, nga leit lynti syngking ha ïew ha hat ruh. Mynta ngam don lad shuh, nga shu shong khop ha ïing ha sem. Te kumno pat pynshisha ba ong ba dei namar ba injek? Pynshisha ba ïa kata ka jingpang. Te nga pynshisha da lade namar mynshuwa ngam don ei ei ka jingshitom jingshitom, ka met ka phad jong nga ka khlaiñ. Haduh ba nga da ring mynta ki ktien ki thlei ruh ngam lah shuh ban kren, ka shu long kumta. Nga shu kyllon, nga shu hap na bike ha kata ka sngi 29 tarik, ryngkat bad uwei u khynnah ba ñiah bike. U ñiah uta ne ñiah ma phi? Ñiah uta. Te ha kata ka sngi pat u ñiah uta da ma phi sngewshitom? Shitom, naduh kata. Namar 27 nga sah injek ha Langdongdai. 28 nga sah ha ïing, 29 ka dei ka sngi Palei. Nga leit Riangdo. Te nga ong ïa u khynnah ban ñiah bike ba nga donkam ban leit ha Riangdo na bynta ka kam MGNREGS. Ong ha ka 27 ngan injek. 28 nga shah ha ïing. Te khie ki kti, ka kti ba shah inject ka pang. 29 nga leit sha Riangdo, nga sa wan rah uwei khynnah ba ñiah bike ban donkam ban leit sha Riangdo na ka bynta ki kam MGNREGS ha Block Riangdo. Te phim lah shuh ban ïaid. Ngam lah shuh ban ïaid, nga shu ïalam ïa uwei khynnah. Te mynshuwa ka rukom kren ïa phi ruh ka lait beit. Ka biang bha kren ka sur ruh. Te mynta ka nang pang ne em ta ka kti? Ka kti ka ba dei ba dei ka wan pang wan eh ne kti. Kane ruh ka dang eh de mynta. Lada ka pyngngad nangne kein ka wan hangne. Ban shim ei ei ïa ka wait ka mohkhiew lane ki tiar ki tar shu hap. Ba dei ba dei. Lada nga pom sei ne pom ding nangne shi wait hangtai shi wait. Ha jaka ban et ïa ka ding kein nangne shi wait hangtai shi wait hangtai shi wait. Tang ba jubor eh shah ka diang shah jaka inject. Haduh mynta dang pang. Nyngkong re nga chait nga trei nga ktah. Trei lyngkha trei. Sei nang ma bru dur kuju. I da de duna la trei ñiap rat. Te de ong kren ong khana la duna chibun nga sngewthuh sngewthaw rat i da de. Mynshuwa de nga trei nga ktah nga kuju nang iwei iwei. I te re trei ñiap rat ha ïing ha sem nga la eh la ban trei ban ngu ïing sem ngu. Te de ong trei nga kar rat ong ti ong trei ti trei nga ñiap rat. Mynshuwa te nga klai nang iwei ruh nga trei nang iwei ruh. Nyngkong re bei kane ïong shini ko. Ma te ïong inject corona ne ko ju. Naduh inject corona to nga biang rat ka khlieh bro. Wat haduh ito nga biang rat. Shi mynta inject la inject corona. Tat arta. Ha ka por jong inject jong u corona nyin du. Te ynda la dep inject trei kam u jait dawai. Ki ring ïa kine ki thot bah, thot khwah. Bad ring ïa kine ki thot, kine ki thot, kine ki thot harong khidu. Lane kine ki thot, thot ïang tandau kine. Lane da man kleh man tasain kine ring ïa ki thot. Ïa u khmat wa hada kine ki sngi na nan da nong jo chai don jat. Shu kah beit ïa biu ïa bia ïa biu ïa bia ïa biu bia ring jaka khmat. Sa ktah ba ka jong buyong. Hada ka jan ynda rung ïa jina nyin no. Ka jong ktah ta jubor na ka khlieh ha dong khong ha kine ki thot bah kine du ka ja kwah ja jat. Naduh mynno la long ta? Mar shen dep jong inject. Ar miet lai miet hangtun wa la dep inject la sdang beit la trei beit la ka dawai. Mynta phi la long kumno? Mynta shu dang en lot. La dang en lot ki man hani ha kine ki ktah ïa kine ki thied, thied bah ki thot khwah. Lem kane ka khmat wa ïoh ji bharat ne. Kane ka khlieh bro ka buyong beit. Da ha por jong la ka chong sa kha ïeng to ko. Sma klon krum ni u bro. Shisien trei beit ïa ka khlieh beit. Ynda la chit ïa ba ka sngi ka peit ïa bre ka khmat. Kaei kaba pynlong ïa phi phin khot ïa nga ha kane ka shnong jong phi? Te kaba pynlong ïa ngi ba ngi khot ïa phi kum u nongleit wad khubor. Te kaei kaba ngi lap ba kine ki rangbah naduh mynshuwa ki don ha ka met kaba koit ba khiah bad ki lah ruh ban bylla ban sngi, nangta ki lah ruh ban pah ïa ka ïing ka sem. Bad hynrei mynta ngi lap ba kine ki rangbah ka don tad ynda hadien ba la ai kane ka injection COVID-19, te ngi lap ba kine ki rangbah kim ïoh shuh ka met ba koit ba khiah bad kim nang shuh ban ïaid ban ïeng, te shong beit hapoh ïing. Te kaei kaba na ka liang jong ngi ka seng ngi pynpaw sha ka sorkar ba na ka liang ka sorkar mynshuwa ki shim khia bha halor kane ka COVID-19 bad ki phah ha man ki sub center, ha man ki civil hospital ba ki dei ban leit ai inject ïa uta u dawai sha ki shnong ki thaw ban pynshai ïa u paidbah bad ki pynbor ruh teng teng ïa u paidbah ba lada phim ai inject ïa une u dawai ba phi lah ruh phim lah shuh ban ïoh draw ïa ka pisa napoh bank, nangta phim lah shuh ban ïaid ban ïeng sha rum sha neng. Kum kita na ka liang jong ka sorkar department ki wan ruh ban pynshai ïa ki ban pynbor lada phi ai injek ïa une u COVID-19 phi lah ban ïoh ïa kita ki certificate, phi lah ruh ban sei pisa napoh bank, phi lah ban thep napoh bank, phi lah ban ïoh ïa kita ki khaw ration ki bun mo. Te na ka liang ngi seng ngi pynpaw sha ka sorkar bad ngi kyrpad ruh sha ka sorkar ba balei mynshuwa haba ki briew ki dang khlaiñ ba na ka liang jong ka sorkar ki pynbor ban injek ïa une u dawai. Tad hadien ba la injek ïa une u dawai ba ki don shisha kata ka scientific ne kata ka jingktah ïa ka met jong u briew ba haduh mynta ba kim lah shuh ban ïaid ban ïeng nangta ban bylla ban sngi ban pah ban kyrshan ïa ka ïing ka sem. Tad ynda hadien ba la dep injek ïa une COVID-19. Bad ngi kyrpad ruh ïa ka sorkar lyngba ka MDA 1 bad ka MDA 2 mynta ruh kajuh hi ki briew ki myntri sorkar ba trei ha kane ka sorkar MDA 2 mynta ruh ba ngi kyrpad donkam ban leh ei ei na bynta kine ki rangbah bad ban ai ruh ka jingkyrshan ïa ki kum ka pisa lane ban pynkhiah biang ïa kane ka jingpang. Lum kumta na ka liang jong ngi ka seng ngi hap ban shim da kiwei pat ki sienjam. Namar balei mynshuwa ba kane ka sorkar ka shim khia bha haba ki briew ki dang don hapdeng ka shongsuk shongshngaiñ, ka met ka phad jong ki ruh kim don jingktah ei bad balei mynta pat de haba la don ka jingktah tad ynda la ai ne ka injek kim shim khia shuh na ka liang jong ka government. Balei mynshuwa ba phi phi ai dawai ïa u briew ba dang khlaiñ, ba phi shim ïa kine ki dawai bad phi dih ïa kine ki dawai bad phi ai injek bad phi shim khia bha ong dih kine ki dawai khnang ba uta u corona u COVID-19 mut kam lah shuh ban rung ha ka met jong phi. Te phi shim khia haduh katta katta. Te balei pat mynta ynda hadien ba la dep injek ïa kine ki dawai, hadien ba la dih ïa kine ki dawai ba ïoh ïa kata ka jingpang ba phi phim ong shuh mynta ba dih ïa kine ki dawai nangta leit sumar shata shata phi shim, phim shim khia shuh mynta. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi kyrpad jur ïa phi ka sorkar ba phi dei ban shim khia bad ban leh ei kine ki rangbah kiba la shah ktah na ka bynta une u COVID-19. Kumba phi la shim khia mynshuwa bad mynta phi dei ban shim khia bad ban wan ban peit ïa la jong ki khmat. Te mynta ruh phi dei ban leh kumta kumba phi ju leh mynshuwa. Katkum ka jingtip jong phi kumba katno ngut eh tharai ki rangbah sha kane ka thaiñ jong phi? Te katkum ka jingtip jong ngi te mynta ka sngi ngim lah haduh katno ki shah ktah. Te don hi kiba ïathuh ong ba haduh hynñiew phra ngut, te mynta ngi lap tang lai ngut kiba shah ktah ha une u injek.